Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi tak ke rupa, ringkat bat ke orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Namar ka jingjor palat ka khayi pateng jong ki Jylla ha kasnong Ishamati, kabaran sa kathain kapot bat kari Bangladesh. Ha ka khatwai tarik mata bana jemang 8,000 kat khandai. Ki dikhot jong ka Khasi Students Union, South Khasi Hills District Unit. Ringkat ke jing senran lang ki katu kat ni ki noilam jong ka KSU Central Body, hapo ka jingilam jong Assistant Publicity Secretary usamla O Marbanyang, bat u Education Secretary usamla Redion Nongrom. Ringkat ke jing lang bat ka office jong ka SDO bat ka Knat Labor. Kila hiar lai khandra ya baro ki dukan ki baran hagni kasnong ki basong da ki Jylla. Hakan ni jing Jurip kani ka kanhon klala babon ki dukan ha kasnong Ishamati ki balasong khayi de ki Jylla. But haba Jurip ki kot kisla bon naki kimdan ki trading license kumjo ki labor license hakaba danro ki bam shamla prathamai ni renew wala ka tarek kalakon kumta hakani gasngi ka KSU kala khang talano ya ki arpo artli ki dukan jo ki Jylla kawai pat ka balabo hakajing ya ki dikhot jong ka KSU kumjo ya ki bor sarkar laang ba haba ka nika kanhon kadang Jurip ki kot kisla jong ki Jylla handai lawan pat ki Kynthei Khasi ki bala kamtra ya ki dukan bat kumjo ru ya ki Jylla kom Kurim jongki bat da peniru da kisaki kata da kapapani ya ka marriage certificate अच्छा बंद करो ये बंद दो हमको दो कागज जो जेरॉक्स पे है हमको दो Khasi dah clear तो dah clear kan ये dah kan oh memang kan ni हम सोचे 20 तारीख को जाएगा तो थोक खतंग ni ban renew ke label ni ngap ban blok nak ke label jong ni नाइस सर जाएगा ये सप्ताह में जाएगा ड्राइविंग लाइसेंस दिखाओ फिर तो मालिक का दुकान मालिक का नाम 125 baik pilih bagi jenjang ni dah gelap ingat lain dah dawan ke dawai ke beri uang sasia tip dah simpang ni nang ni semua benda betul semua Kenapa dia tu mengejar Mary? Kenapa? Kita nasal tampil jingwan jongi kalong bangi laya sedang cuana tai napo Ishamati tengi syam bahang tai hapo Ishamati kibun kidukan ki bombyang habade ki kot kisla habade matak sni ki jingwan jongi kalong bangin check ita ki trading license ki work permit bat ki labor license nrengi chamba ha kadukan jo Ishamati kumba arpo arteli kidukan hapo Ishamati ngilala ban khang khardep mane namar kimbyang ki kot kisla ki don wat ki dukan pharmacy ru ki bombyang ya ki nong ai dawai ki babyang ya ka certificate nrei ki lalong kum mensuong dakitin Khasi kum ki doktor jakoi nyimtip bakajai benreu jongilan ne ki beu ki ba im hangto la ki sim ya ki dawai na ki kala begini opang susu nrei udei tang unong ai dawai nrei udon ru i taki jing examine bat kata ka ba ula ban check ya ka BP ru kani ka penlengo na kaliang jongi kum kaseng tenrei habaya dei pat ya ki dukan ki bangi ngi check ki don pat ki badon tang ka labor license nrei udei pat utrai jong ka dukan kani ka ki bak penlengo Hendrai ke jing sisa udai banbiang kita ki trading license habang ngi keli hendrai ngim syam yo kita ki jing tip ki babania but nakaliang jungi kaseng rungi girtu ya ka ki HEDC halor kanu konong rim ba piabu ya kata ke jing check ya ki work permit ki trading license ba phim sim khia hadu arpo arteli ki dukan ki bolong bat ki baladon hangni ku menta ki bangi la khang kardep menta kasngi tingina nakaliang kaseng kat nung hidap de ke jing sat kemensi manioi Banamar ki parado ki parasnam jungi ki syong habar harut hakir nre ubar Jylla usong hapok dukan bakani kalong kai ke bomdan kinong khandra nre ngina kaliang kaseng ngingej scam banang ni syakmat
kajingwan khanra jongi kamdai gasin ke menongkong nyindang yaya khmat hi nene syakmat bat kumju ru kumbalong ki bangi ngimut penkot hapo kani ka majai nyuan pechwai kini ki kwari nrei kumbalong ka jingtip ki bangi yo no acting sordar jong ka sobar kidon kumbasan pusaungut ki basawai hapo sobar kini kidi ki baterai ya ka kwari kumbangi poi mentan hang ni ki ong kidon tang nyongut ni poi hang tai haning kidon tang rengut kei ka balong hadu kat ne kalong ka la penlengo ya kaliang nagaliang jongi kum kaseng ti nrei habangi syem menta kala dai ke jinglik jong ke information ne kala dai ke ngimtip baki nong trei kim don shu hang ni nrei kal nagaliang jong kaseng akular scam kumunong yalam ba ni kum kaseng ngin shim action kam scam bar kambun ya ki try query ne ki mining nomor wat ubar Jylla ula banyo mining hang ni hapo majai habadai ka jaka hang ni hapo sobar tenrei nagaliang jongi nyim sembu tangga jingkeli nyin ya ka kam syakmat nyin nang ye trei bat ngaru ngaong bat daga bos kem bangila balik ikendu ki try query bat ki basim mining hapo hang ni tengin sim action tikna yaki namar bakat nungut ki thep ikinong trei nrei habangiwan ki don be tangkumbah nyongut nreungut kani ka penlengo kat baki dekhar ngipej hapo ngibiya hapo hantah majai nyim idon syu bakadai ke jaka Khasi ru kila bun ki dekhar kani ke ka pen sa penlengo yang ikaseng bat nang ni syakmat ngin nang yaya bat ngin nang ya trei shirhem bat kani kamdei syu kajing sedang jongi bat ngin nang yai sedang bat kanumlong ru kajing kut habang ipoi hantai ngi bang siam ba kidon kat tu kat ni kidukan kiba ki try Khasi ki Kynthei khamtam ki apoi kha bu bar Jylla ba long try sendon buat ya kedukan ke jongki ti ka ke balingo ba habang ilet rung kidukan ki peni yak ni da kamera certificate bat ka bolong ke ba kata bagi pelong kini ki dekhar ki bar Jylla kendong we ki pelong khai ki long pelong mata license khai ki Kynthei Khasi ki jongi ti habai dei bakani yakini ki art li ki dukan ki bengilawan mi mentan bengiwan khang ki kwa ba dis council kan sim khia lor kani ban ngi bagi don ki bla renew ru ki pen ingi tang receipt bagi lawan renew han rengim kwa bakini ki receipt kan long kum kita ki bakin scam ju shu yakini ki bar Jylla hang te po Ishamati bar kum bakal long pat hang ni po majai ngiwan menta ngi ba ki dukan baro ki badai jo ki dekhar ni ki bar Jylla bawan poi na kila khanglut mars ni osngo bangilawan po Ishamati ti kani ke lesi nakaliang ka labor department nakaliang ka district council ni kwa bang kerpat bakan sim khialem wai de bakani ban shu bai de bakni ki kori ki bangi ni ba katkum ka jingtho ka bangi yo ki rangba snong ki kot kisla ki bangi yo ni alum ni don ngi kum bagi don habu san pusaunggut ki basyong hangte tang te po snong tharia ibaren ti le si hangte po majai ngimpat yo lut jingtip hadu kot nu ki don ti kumentahi ngi ipat hang ni po kwari ki don tang drengut sangun syai pat kita ki nongwe ki baman kasngi yo jingtip bagi don ki bahyar nang po asam daki trok batap terpar ti kumbangi yo i mentahi kasngi ngi syamba kani ka jingwan joint inspection hi kalong ka bambiang ban i bagalong ka failure totally failure nakaliang ka joint inspection jongi harikat mat ka labor department ti nani syakmat hi nakaliang ka seng kan syem ka jingkit khle ban penduna ani lese ban penne ban pentikna ya ta ka jing scam khamtam lagi ni kisnong sobar area sobar tharia bat ter kani ka majai ru borok kowe